Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka senjuk jong kirang bashnong ka root wa ompli ka bahap haki artli ki constituency jong ka jirang bat nongpo Haribhoi district menta kasngi kilalit banya kendu yaw deputy commissioner ka Haribhoi district wa Bhilash Baranwal ban ujor halor ka jing bamhun ya ka jing siang rong haki artli ki surok ki bapinyaso ya ki bontli kishnong jong kathan Kitegi artali ki surok ki ba ka senjok kalalej ban ujor ki kentop ya ka surok ka bapiniso ana umden shabarnihat ha ka jingjngai ka ba laipupra pon hinyo kilometer bat ka weipat ka dei ka bapiniso ana arphau mer sha umdap ha ka jingjngai ka ba san kilometer kumban chukdo kitegi artali ki surok ki dik blamang lingba ka scheme pradhan mantri gram sadak yojana ha ka ba ki surok na umden shabarnihat lapintrei da ka MP Agarwal Company Limited katbai kasurok na arphau mer sha umdap lapintrei da uba sunshine saukme habakran chikila pathai khobor hadian kajnya kandu bat IT ya ka dorkas chau DC ka Haribhoi ubha arul makri uskatri jongka senjuk bat uba anjus maring urang ba ashnong ka umdap dumu kilaong bakum kinong ilam shnong haringkat kipat ba nongshong shnong barok kawai kimhun satya ya ka rukom siang rong ya kite ki artli ki surok na markajing pintrei torti Kita kinong yalam shnong kilapan pauru baha kawai kalyang kidap ya ka jing snokmen bat ai khuble ya ka sarkar ka balamang tingka ban shna panbha ya kite ki surak kiba ki marjing e mentari ki phau snem phose ka jing pentrei torti de ki kontraktor kalapan do men sem bat penlong ya ki ban khuslai ya kite ki surak pakan do no tang khandiat por Shu kita kinong yalam kilabu ka jingkarpat ya UDC ka Haribhoi ba unshim khya ban pinsngo ban yakren ya kita ki jing pentrei torti ya kita ki art ligi surok shaka sorka jilla ban pentikna baki kontraktor ki ba pentrei ki dei ban pentrei bha batru ban penlong da ka jing le jurep markhmat ban lap ya ki jing shisha Pendek berkom surak. Ini surak. Ngade urang ba shnong na ka shnong dap dumu haga jingi dan lang rangkat kini ki para lok urang ba shnong jong kadong kathan jong kene ka senjuk ka panggil form te upaj ba ulok komplain ki babun ki ba ki komplain habe dei ba utei usurok bayat na borni tater shamden te kajing pet jongi kum kinong ilam shnong ba nimdon kajing hun ngi ba kasurok kastang siapa palat atat ba karong kamdas kem ba haba phia nyu da kejar umau umi deita te kum kinong ilam shnong haba ngi yo ya kasurok ngi kwa ba at least kanne lese dagi pausnem te kum kinong ilam shnong ngade urung ba shnong na kashnong dap dumu bat kadon kalenti kaba ngaru hashnong ngayo kabayat nar pumer shamdap but hawidei ba kane ka surok kabayat nar pumer shamdap ngai ba ka jingtrei torti kalong kumju kumba kalong katei ka surok kabayat naborni shamden te bunsin kumunong ilam shnong nga komplain but hawidei ba kontraktor umpen sngap ya kata ka jing komplain jonga te hakane ka sngi ngilawan sa DC ila ya kandu ya UDC but UDC hi ulong ba nakalyang jonga kumunong ilam shnong ngadei benai da kacingtho awai dei ba uni usurok bat ngakarmen ba nakalyang kontraktor kitkli lam na banta kane ka surok ngi kum kinong yo jing mentoy ngim kwa ba ngin yo ya ka surok menta kasngi bat lasai hab ban repair nadin ka surok da hipe nadu katei ka ba naborni sha den bat kane na umdap sha syakoi kunaru kibun kibenta kiba kila repair menta hajing sha kampat dei ka por bakin repair namar ba kidang sudap sna dang hakini ki khndiat benai te na kalyang junga urum basnong kadai tang kita he blai sibo to hakane ka por ngidon ha plau jokane ka DC office ngangande urum basnong jong umjong agaju ka por u secretary jong ka senjuk ki sangrang basnong jong ka rodwa ompli ki snong ki bakan thop nadu ka jowe terter marman kuliah terter hadu ha pernihat kajilai kenu jongi yang UDC hante hapo DC office hapo ka office rekam jungu kadai hagwede kajing bu komplain jongi ya kajing rekam jong ka company Agarwal ya usurak NUS
kata nadu nang tay na po umden hadu ha bernihat ka nadu basdang jong kajing pentrikam hi ngi layu i ba kajing torti jong karkom trikam kalalong sa bapalat haka jo kapor ngi ay hak bankong ngi ay kublay ka sorkar ya kajing sebun jong ka ya kajing ay jong ka ya une usrok tenrei kajing torti jong karkom pentrikam jong katai company kelapan susi ya upat ba babun balang kamtam ya gitu kiba ya gitu kisnong kiba penankam ya uti usrok barabor di kum ka sunjuk kabapet ya kabah kamiat jong ka imlang kasalang kamtam jong kita kisnong kiba ngala debjar kerteng benne ni penpau ya kajin susi kabakrau namar ba ni ladep mat ya kajin sitom jong ya kajin sniu jong uti usrok daki lakumno arbusne mensua ndrei hapdeng kita gajinya ab jongi hadin baga sorkar kalau penpena bagala ayo te usurok ndrei wadla kataru kamsem penhun bensim yangi tang nagadau jong gaji torti jong karkom trikam jong kateka company te ngi kentu kum kasenjuk ngi kentu ya kibor kibalor kamtam u MLA ini ki MDC arngot jongi nangta hakju kapor ya ka office jong u deputy commissioner jong ka Riboy district bakin perlong ya ka joint inspection kanang ba kakam kanlong ka ba kabayahun lang bro publish